Kasam kabandrup hoar. Yau rang ba jing ruai hakarukom u Jeruthun kasam u David. Kamansim jonga ka ap kermen tang hau belay. Na u kawan ka jing penem jonga. Tang mau balong mau siang jonga pat ka jing penem jonga. Ulong ka kut bajrong jonga anam pen ki yanga. Slam katno pen kata akti yau brio. Bapinyok penyap yau. Pi baro ken. Kum ka kenro ka badem. Kum ka jingker ka baki. Kia sela tang bakin yo pen kelon yau nala ka jinglong burom. Kia sngobha haki jing lamler. Kia kerku dala ka shentur. Henry hapo kia tim sela. Kumensim jonga to ap kermen tang ho blay. Nabaka jing kmi lenti jonga kalong na u. Tang mau balong mau siang jonga pat ka jing penem jonga. Ulong ka kut bajrong jonga anam pen ki yanga. Baru blay ulong ka jing penem jonga pat ka burom jonga. Umau siang ka bor jonga pat ka jakari jonga kilong hau blay. To shania au hakipor baro piki patba. To the no yala ka do'nud hakmat jongu. Ublay ulong ka jakari yangi sela. Shisha gibrio gibapo kilong ka jing thana. Pat gibrio gibakrau batri kilong kalam ler. Haki tarajur kin per. Kilong baro par kam sting ya ka jing thala. Wat shania ha ka jing ban beng. But wat man thala haka jing kene bor. Lada roy kispa wat bo laka doonod haki. Ublay ula kren shisin. Arsin ngalayo sngaw ya kane. Paka bor kadai ka jong ublay. Ka jong meru atrai ka jing isnay ka long. Nabamen ay ha ubriyo baro kat bagum ki jing le jongu.